Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke Khasi Students Union Jayau Circle, harengkat keseng samla Jayau Light Dom Pelun, benta kesengi kekat artrik unailar arjar arpulai, kila lej ban jurep, ya kalenti ya kijat hajayau lom sentio, kaban poi sejingking maulai halor kijing ujor bakila yo, neki nong song snong jong kene katany, bakin top ya ke maulai, mau prem bat Jayau. Halor ka daw, ba yakani galantiya kijat lakhang, bar amshashu panyay. Hagajing yakren bar General Secretary ka seng usamla Mickey Jones Karbangar, ulaong, ba nado ki post nam ba menshwa kani galantiya kijat kalapan suk shibonya ki kena school, ki nong tre, ba ya baro ki ba yay na kani galanti, henry minta kalabo jing yaki namar ba yakani galanti la syak khang no. Katkum gijing tip balayo nakaliang ka seng kalaong bala donru gijing penbana ki borsnong, Baya kani galantiya kijat ya menta an khang shwa shipor kaching shimkhia jong ki borsnong ban khang ya kani galantiya kijat kala bandon shalandet la ong usamla Mickey Jones usamla Mickey la ong ru ban kaliang ki borsnong kilade ban wan penbet shwa yu uput usam ban tho ban wo ikijaka ashwa ban pentwa hi halaka jong kamon kaseng kala dawaru baja kani ke jaka ki borsnong ki ban play bat ailat no ki paj ba bakin pendon kam ha ban ya kijat namar ki paj ba ki don kam je kani galenti nalor bakalong ka ni ki jaka ya kijat ka ba pensuk bat penjan ya ki hagalat kawan Sir, I have no idea. I have no idea, sir. Who done this? From Magani kita tadi jogno. I must know. then Kun berkat utara siwan tay kena klini kita manager kita tay. yeah, I know you're the manager. No, I am not manager. Okay. Then I have courier, I am rented courier, sir. Courier. Alor ki jing ujor ki bingi yok lagi nong song ni katang ke jing ini apakan put ya kemulai kemau prem ke jiau serta hakabidai pakai kelenti ya ni yok penonjur ke lisi ke mamta but na kaliang joka seng samla jau la dom ke lapan nangi ke seng alor ka ikot isla ke bidai gini bani yok ni bagi file ka ai but dak ikot isla ni la de panpa aku saka seng sama joka jolek dom haka kat nyo trik alor kini RTI ke banging yo bat ke jengkeli ke long ke ba nisgo akan dikepur ke bamta kalong ba akan korkom ya kan dikajaka ke bakatum ke jengtip nak RTI jungi ke dikelis bat menta pak ya kan dikajaka gilala ban pentrikam wa baban khang ya kalenti ke baju dan baru sekata la ngadu ke khosnam ke bamchwa kan dikelenti ke balong ke barung lingba ya kan dikajaka ke ba ke balong markap kan dikajaka ke barung lingba nak kan ni markap akan dikajaka ke bami hang ni pok kajia sensitif kabri kajaka ke pensuk bahai ki nong let nong wan dadu ki kena school ki nong trei ba kumta terta tikani kelabu jing menta ba ka ba kan dikajaka la kan patut ko ke jingi jing tip jingi kalong ba ki bors nong ru ki la ai ke jing penpena ba ya kan dikelenti ba on khang so sipo tikalong kebu pa ke jing kelingi don ayu selendat halor kan ke jing sim kia jing bors nong ban ong badan kam ban khang ya kan dikelenti ha ke jing sisa la de ban wan ban penbet suah yo put usam la de ban thau ban wo suya ka cakah suah bakin pentua hi hakala ka jong gaman ka jong ki kan ka cakah ti hakabide ba kan ka cakah ni dawahi balakum kumno ki de ban pendap mardor bagi de ban nakalian kasnong ru ibu ka jing dawahi kasnong ba kan de ban pelien ka de ka cakah kan de ban aila ki pat ba ki ba penan kami kan ka cakah ka bayak yang hantam bang tip menta ya ka jing long ka traffic congestion bat kumju dia ka surok ka bayak lingba kasnong jong sning ka ba ade ka one way ba haba pilih am school kala kamjan susu ba kiya lingba kan ka cakah tika bakat dui ke bang tua ban bu ni kalong ba
la dan ki kartu kat ni la sila kada kalau nak kalian kasnong ni ki manu ki bak ong yang ki nakaseng ya kaseng ke jungi ki bakan thok bakan persa bani ni wan hang ni ya kaban batai start bangan start hari ibu pada kajing pili ya kita kila nun em ban keren ni persa ini beriu balale start haduk kan ni kalau kali ka kali yang jungi habadian bagi kamdai ya kasnong kadi sa kaseng sama jang itu di niladan mentah pak ka jing ya wan ban kemi lang la ni ka joint inspection ha ka bayade ba kan ka jaka di halor kan ka RTI ke bangi yo kan ka kapata kabadi na po ka hima maliam di nang ni sakmat ni nang ya susu bat mentangin pak la bangin batay lut hang ni ki bingidan nama jirang dan bun ki binta ki bangi deng demanya nama ha kabede bagi jaka ki balong ku saudong jangan ka jakaru kidan ki jaka ki bangi yo jintep ki bayak tup lang bat ka MCL kidan ka bedai lang bat ka forest bat ki beran bedai jang jongka KGP Senate Assembly ka bedai ka jakari konsulat bat ka KGP Senate Assembly ru skolinga bat ka sengap jar kalong kuman ni kan ka binta namar ba ki jaka ki jongka ki la tua hakap ke balong sendak baru pu sam jangan ka jakari konsulat dan nak kalian KGP Assembly ni pat yo snow ai lesil nak kalian jungi sebut din halok kan ka binta bagi kenduk ki nak penyak joka KGP Senate Assembly kapung ka jing file jong ka RTI ka jungi ya ka jing tip ya ka lingba ka RTI ka pi bakani ka jaka ka deha naka hima meliam bat kamdai ka badai try dan nuru na mari kani ka jaka hi la shu aiwa halor kani ka jing tai hi kumbang isuan ban pet mangi kani ka sing ba mentaru kalau gumi ha bangi pet ka jing tai kani ka de ka man meet kamdai shu ka bar natural disaster kani ka de ka ba kila le khnang kila don ka jing thmu khnang ka bakin pen khlam ya kani ka ti le se ki don ka jing thmu ban pen khlam no sno ka ti bagi pat ba ki nang ki ban kinum la shu snan banyak ban ya namar kumno fila ban ang ba menta ba pen khlam ya ki kedro jo ka snong ka ba ka snong menta ba kamla ban tuklar ba wat ka kalenti jo ka snong ka ba menta ka kedro jo ka ti kalenti ka ada khlam ndre ka snong kam don jing tep le se lani kampat la ban tuklar hadu kan ka klip ma ka menta alor ka jing pet jongi ya ka kon tai ya ka kom dhalai ya kini ki konkret ki ba penrung sapo mo henry ka jing sisa la dangi sim kat kum ka jing thau ni de ban pelat la kum kum balai phut la ni ar phut nakaway sakaway pagi benta jokaway pagi jaka ki balang ki jaka ki bamarkhap henry bangi pet ya kan ka jing tai hang ni pat ni pen ban ba ula bam ban man ya ka jaka jong ki weru ti ni nakaliang jong ni kum ka sang hi nang ni khmat nginum song klik ti ngin sa bud dia ni ka benta wal sil la ka de ka mudaru ban ibu jing dawaru ba ya kan ni ka jaka dan kam ban thau bahasa sien kat kum ki pu saudang ki bapin i ya kan ni ka RTI ka bangi yo akan ka patah